namar bangi ngekap kat bangi empat ya yang kumne ki kun jongi ki wan haying ki buat ukpa kaying ule buat te kadon kajing kendrum kenam apo yung posem sisin ba don kinong di apo yung di pelasong tu hi ngam da bun tien ya trisitom ya pelut ikino singinong ya hiro banya ap hi kalipe kania rong layu amne lagi insyaallah dangim ap kania kala poi sisnong tetip kadang wat na pleng ki kun jongi ki balayo ban mat ya kania kajing den ke basnio Perlok BH menta sajisin nga pediang subhai pi ha kene ka channel bani blog te kumba pilio I ya tu khubor bagi laplai ante boterso bagi tu iseng long kmi ki la talasi ka tu ka ni kali ki bayai na pok snong ka thau ka jongki ki buwan na ki we ki jaka nang ne ki we ki kali kamai ki ba wan ha pok snong pa thau ka jongki na ki we ki snong ru te kini ki seng long kmi ki la talasi ka tu ka ni kali malai na ka no ka jingma le ne ka no ka jingsni ha pok snong ka thau ka jongki bat kumju ru ya ki khon ki jongki bat kumju ru ya nong ka thau jiki barok away namar ba khamtami hagane ka por bunai Desember ne bunai January February namar ba ki bun bha kini ki tamasa ki ba pher ba kini ki jingle kemen ba pher na ka daw kini ki senglong kami ki la perkhat jliu bha ya kane ka jing perkhat jingki wal da de kita ki reu kan thai la ne ta ki senglong kami kan theru henry ki long pan ban ki ba start bha ban perkhat hadu kat ne te nga ai khublai shisha ya gini ki senglong kami te gini ki senglong kami ngati haman lagi snong ki don hi gini ki senglong kami hendrei ki mitri hok ya kata ka seng ka jongki kat gu mahaga jing prakhat ka jonga te khambyang hi babu na gini ki kenthei na ni ki senglong kami hi ban jurip ha gini ki kiat ne ha gini ki kenja ba di bu ai em khambyang hi babu na kenthei namar ba ki kenthei em namar ba kim judi kiat te long ladaki yo na ka jaka ka ba ki jurip ya ka kiat maknaru long ke labret no long ke la thang no ya ka tua ke babat ong da ki we ki seng kum kita ki seng long kepal ne ta ki seng senrang ki pher da ki yo makna ya kata ka kiat ka baki jurip ru kat kum ha gajing perkhat ka jenga te labun hi baki labu no syakawe ka jaka banyadi hi pramki prasenrang biagi senrang te ngamla senya are ban jurip kiat namar ba yaki hi kisim ne itu kiat kimya berat ra Trai khambyang hi na kane seng kan thei ban ya jurip kiat ha po snong pa thau ha ki rat ki dong ki jongi khambes kata sibon ha isngi menta phila su thu hi ha shwa ban poi Christmas ha na shwa ban poi ka New Year kata sngi lekmen kita badon kita masa ba pher gini ki ji lekmen ba pher te na ga snong ka thau ka junga ne na ga snong ka thau ka jongphi ne na ga snong ki thau ki ba pher bidan na snong ki we ki ba pher ha ki rat ki dong jongki ro ibun bha ibru ki perkhat kumne kiya ong kumne ha shwaban poi Christmas shwaban poi ka New Year angin yara da kiat ngilai thet keleng ki jaka ki ba dikiat ngin ngin one supply no shane shapok snong ka thau ka jongi ki ong kumta namar ba hagane ka por Christmas hagane ka por New Year namar ba kiat kila bha ban dikiat kila ha bandikiat na kata kadau ki awan ra be hapo snong po thau ki wan ra be shikali ar kali kiat shikali ar kali kiat ki ra bandi ha ka por Christmas bandi ha ka por New Year ban pen ya kolmar snong ki khon ki ti jong phir ang tu ki khon ki ti jong ar ang tu ki lai sho ki lai dat kumta Ansyang ide bha ban pej bha kum ba pej kene ka senglong kmi hang te po terso ki ong namar ba hagine ka por benai Desember benai Januari te namar ba bun bha kini bas plakiat chane chapo orat ka dong ka jongi na kata ngadaw ngi ap kumne ki ong itu ki senglong kmi kata ga de chis pa persen nga korek kata ga jing ong jong phi ho ot ka de shisha kata hagis ni mentam hagini ki benai lekmen em ki brew ki subang bha bon ya rakyat ban sia plakiat apo snong po thau ban yo ban la bha ban di ban yo bisa khambun Ay ding thang ikan ni. No pa na yo blay ya ka boleh alam yengi. Kum ka senglong kami BDP terso senarat. Bangila ya lek ban perkat kala kat yai na ta jungi kum kilong kami. Habangila sibun kita kijing jot kijing pra. Kiba kenrum kenram kiba poi hapo jong ka sinong ka thau. Teladang ala tang kirang ba tang kinok sensar sinong kim la ban le ye ba pli. Tingim bang se ban ya mir jingmut kaju ya kaju kajimut ngi kilong kemi la serang ban ya le kumne ban ding khong ga kijin sniu namar ba haki por ki ba mensua namar ba ngi ngekap
kat bangi empat ya yang kumne ki kun jongi ki wan haying ki buat ukpa kaying ule buat te kadon kajing kendrum kena apa yang po sem sisin ba don kinong di apa yang di pelasong tu hi ngam da bun tien te de nak takadaw ke namar ba ngilai ya le kat la kadia ban ya trisitom ngia pelut ikin ngi nong ya hiru ban ya ap hi kalipek kania ro ngilayo mennya lagi insyaallah dangim ap kania kala foi sisnong tetip kanong wat na preng ki kun jongi ki balayo ban mat ya kena kajing blin ke basnio